Jia aïu ïa ka Portugal haduh katne ha ka sngi mih madan kaba nyngkong ha ka World Cup mynta u snem 2026 pyrshah ïa ka Democratic Republic of Congo. Wat la ka jingkyrmen ka la don lypa na ka bynta ka Portugal ban pynlem ïa kane ka tim na Africa. Hynrei phewse ka long pynban da khongpong. Ha kaba ka jingïoh thep kol jong ka Congo mynta ka miet ka dei ruh ka kol kaba nyngkong ha ka FIFA World Cup. Bad kata ruh ka dei pyrshah ïa ka Portugal. Kumta ruh ka jingangnud jong ka Portugal ban khur ïa ka lai point mynta ka miet ka long pynban da khongpong. Wat la dei ka Portugal kaba la ïoh ban thep kol nyngkong tang ha ka minit kaba 6 lyngba u João Neves ïa kaba la assist da u Pedro Neto. Hynrei phewse shuwa ban kut noh artat ka kylla step ha ka minit kaba 45 55, ka Congo ka la pynïakhaid noh ïa kane ka shi kol lyngba ka heading jong u Yoane Wissa ïa kaba la assist da u Arthur Masuaku. Kumta shuwa ban kut noh artat ka kylla step ki la ïakhaid da mar shi kol. Hynrei haduh ba kut ka 90 minit ym don shuh ba ïoh ban thep kol na ka liang jong ka Portugal bad kumjuh ruh na ka liang jong ka Congo DR. Ha kaba haduh ka 90 minit ruh ka la ïakut noh da kaba ïakhaid da mar shi kol. Kumta ka Portugal mynta ka la ïoh khur tang mar shi point bad ka Congo DR. Bad ngin sa peit sa ka jingïalehkai lashai mynstep hapdeng ka Colombia pyrshah ïa ka Uzbekistan. Ki ar tylli ki tim kiba kheiñ ba ki kham tlot ha ka Group K ki dei hi ka Congo DR bad ka Uzbekistan. Hynrei ha kaba mynta ka miet ka Portugal kam lah ban pynlem ïa ka Congo DR ha kaba ki la ïakhur tang da mar shi point. Bad ka jingkyrmen ïa ka Portugal ka dei ruh ïa ka Uzbekistan. Wat la ka Colombia ka dei ka tim kaba kham khlaiñ ha ka Group K ha ryngkat ka Portugal. Bad ha kane ka jingïalehkai mynta ka miet imat ka Portugal ka dei kaba sngewbok shisha ha kaba shuwa ban kut noh artat ka kylla step ka la shah ban pynïakhaid noh ïa kane ka shi kol. Hynrei haduh ba kut ka 90 minit na ka liang ka Portugal kam ïoh shuh ban nang pynkhih jar sa shi kol. Kumta ar sien ïalehkai ki dang sah shakhmat na ka bynta ka Portugal pyrshah ïa ka Uzbekistan bad pyrshah ïa ka Colombia. Kumta la kumno kumno ka Portugal ka donkam ban jop ha kine ki jingïalehkai ki ban dang wan ba kan ïoh rung sha ka round 32. Te to ngin sa peit ïa ka jingïalehkai jong ka Portugal ha ka 23 tarik Jun ha ka por 10:30 mynmiet pyrshah ïa ka Uzbekistan. Katba ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Colombia kan sa dei satad ha ka 28 tarik Jun ha ka por 5 baje mynstep. Khublei shibun.